Mynta ka jingim Khristan ka ïong hi jong ngi bad u ban lah ban dem bad mane ha khmat ka duwan jong me. Jisu ba ïeit, shuwa ba ngin mih na kane ka ïing ka sem ngi ai u ka jingshlur, ngi pynkhlaiñ ïa ka bor ka nasib jong u. Khnang ba mynta ka sngi ka dei ka sngi ka jingshimti noh jong u ïa ka kam niam ka kam rukom ha khmat ka duwan ka dupat. Jisu ba ïeit, na bynta kine ki phadar jong ngi kiba ïadon lang ryngkat bad ngi hangne, ki phadar ki brother, ki rangbah balang, ki rangbah balang, u don lang bad ki ko Trai Jisu ba ïeit, khnang ba ki ruh kin ïa kit ïa bah lang ïa kane ka bynta naduh na ïing haduh ban da poi sha ka jaka kyntang. Jisu ba ïeit, na bynta ka kur ka jait jong ngi kaba ïadon kti lang bad ngi ha kane ka por, nang kyrkhu ko Blei Trai Kynrad ïa ki ïing ki sem jong ki, ïa ki khun ki kti jong ki, ba kin don kata ka burom ka akor, ka tip briew tip